ban sawan ngabu khamat jong phi lightly ke la phi pet ke calendar catholic jongi jong ni usnam ngi IT jong ni usnam ha ke eucharist bukhoi ba ke eucharist ke de man long ka pedeng jong ke berkhoi mene ka pedeng jong ke ni ke ding rakhe ya ke ni ka convention ru balong ka pedeng du ke de ka eucharist man step but ke eucharist ru ha ke jing mani sacrament jongi khun samla bi ya sngau skan bandan bat ke eucharist bukhoi hasulong ngai i bangidon man gisngi ka jingmani sacrament buon ki samla jungi dei ki samla jungi hi bon sen ke papanya ke tu ki jingmani sacrament apo grotto chapel ne teng apo jingmani baru kanu galong ke jingkmen kumju ru hadon kum hasin Anthony's College ngai i kan hun jong ki samla jungi ki lech panyajan bu Jesu wat jagai na ka sacrament jong ke eucharist bukhoi wat long kumba ong we Paris presinga jong gani ke shulong archdiocese hi ong bishop yakani ke jing mani ya ke jing ai sacrament jing pen scam ngin pen kala tarik no ong balai ngi ju leng long berbuat hakum kata kapor em ke bah ngin pen slam no ngin poi no show benai September October ong balai namar ba ki don ki khun samla jungi tang shola dep yo jing pen scam ngim yu issue yaki hapo yung mani hakamas bukhoi singi ublay la long graduation ceremony la dep yo ka degree jongki but late no la kalenti ngim yo issue bye bye father bye bye Jesu ru ma kamdei malong ta te yajan ba ka eucharist bukhoi kano ka jingkmen ban yo i bon ki samla jongi